Lada phi ïoh kano kano ka jingtip ba don ba wan ban supply shane ha Kynshi lane ha Mairang lane kiba ïaid lyngba ka Kynshi ban leit sha Nongstoiñ, sngewbha bat ïa kita ki jait ki briew, hynrei wat shoh wat dat ïa ki, wat nym ktah ïa ka pla ba ki kit, wat nym ktah ïa ka pla patlun jong ki, ka pla jaket, shu bat ïa ki kumto la biang, pyntip sha ki pulit, ngin wan ban leh ïa kaba donkam. Namar balei nga ong ïa phi kumta, lada phi la khum kloi ïa ka pla ka jong u, phi sei ïa uto u drok shabar, kane ka case kan ym ksan shuh hapoh court. Namar balei, ka court kan ong ba um dei u jong u, dei ba la ktah ki briew, dei pynngap kiwei. Te kynmaw ban ym ktah, lada u don ka pla lane u don ka kali kaei kaei ruh, shu kit tang ïa ka kali, da shim tang u shabi la biang. Wat pyllait ïa ki, pyntip ïa ngi ki pulit, ngin wan wut wut. Ym dei ba ong tang ba wan die ha Kynshi, lada phi don jingtip ba kin ïaid sha Nongstoiñ, namar sha Nongstoiñ u la bun bha une u drugs, bun ki khun samla ka jong ngi ki la ngat, bun ki ïing ki la jot, bun kiba la khlad na ka jingtrei jong une u drugs. Te wat ailad ba une un trei sa ha Kynshi bad ha ka district ka jong ngi ka Eastern West. Hangne ngim pat don ka jingkheiñ ba kin don kiba la ngat ha u drugs, hynrei ngi tip ba ki la don ar ne lai ngut kiba la ngop. Te wat ailad ïa ki ba kin nang pynsaphriang, lane wat ailad ïa kita kiba wan mabar ban wan pynjot ïa kane ka imlang sahlang jong ngi ha Eastern West. Tang katne, te hadien ba ngi la dep ïakren, ma phi don kano kano ka jingkylli, mano mano ba don, sngewbha wan shakhmat, phi lah ban kylli, te ngin jubab kaei kaba ngi. Bynta ha ka imlang sahlang jong ka district ka jong ngi, ki la don ki khun samla jong ngi kiba la ngat ha ka jingpyndonkam bakla ïa une u drok. Bad kane ka long kaei kaei kaba pynpar ñiangkhriat ïa nga kum u nongtrei jong ka sorkar hapoh jong kane ka district, bad ïa u SP u jong ngi, bad ïa ki officer kiba bun kiba trei ha kane ka district. Ngan ïathuh ïa phi sa kawei kaba pynpar ñiangkhriat ïa nga, kata ka long ba ha kine ki sngi ki por kiba dang shu leit shi sngi ar sngi mynshuwa, ngi la ïohsngew ba ki briew kiba sniew, kiba wanrah ïa une jingdih pynbuaid ba pynsniew ym tang ïa ka met jong u briew ba pyndonkam, hynrei ka imlang sahlang hi baroh kawei, ki la sdang ban pynsyntiat ïa ki khun khynnah kiba ïeit ki jong ngi, kiba mih na ïing ki jong ki ban leit sha ki skul ki jong ki. Bad kane ka khubor ngan ïathuh ïa phi ka dei kaei kaei kaba pynpar ñiangkhriat ïa nga, namar mynne haba nga sdang nga ong ba ki khun samla ki jong ngi ki dei ki khun samla kiba dei ka lawei jong ngi. Bad ngi tip shai kdar ba haba ngi kren ïa ki samla, ngim lah ban da ïeh shadien ïa ki khun khynnah jong ngi ruh kumjuh. Namar ka imlang ka sahlang ka jong ngi, u thied snam, u thied uba nyngkong duh u dei u thied ha ka jinglong khynnah. Ba la dei ba bakla ba kine ki khun hep ba ïeit jong ngi ki leit ngat ha ka kti jong kine ki briew kiba buit sian, tang na bynta ban kamai ka spah ka phew ha pyrthei, ban pyndonkam ïa une u jingdih pynbuaid, ban pynsniew ïa ka jingim ka jong ki. Bad kumta ki khun samla ruh, ngan ïathuh ïa phi, kane ka Kynshi baroh kawei, ka Mairang, ka Eastern West, ka Meghalaya hi baroh kawei, kan sa long ka imlang sahlang kaba synjor. Bad shisien ba ka la long ka imlang sahlang kaba synjor, ka future lane ka lawei ka la long lypa kaba la dum. Nga ngeit baroh kiba ïadon ha kane ka por, kiba ïadon mynta, kiban ïohsngew ïa kane ka jingkren ka jong nga, ngim kwah ban ïohi ïa ka lawei kaba dum na ka bynta ki khun hep ba ïeit jong ngi. Ngim kwah ban ïohi ïa ka lawei kaba dum jong ki khun samla ki jong ngi, kiban sa long kijuh ki officer kiba la ngalap. Ong mynne ha ka por ba sdang ba kane ka thaiñ ka jong phi na shane, kiba la pynmih ïa kita ki IAS, ki IPS, ki MCS, ki MPS, baroh ki nongtrei sorkar kiba heh ha kiba bun ki tnat treikam jong ka sorkar.